Ke step ke besuk ke bekemen na ke bentar jong pi baro. Sa shisien pat na ke liang jong Good News TV ni ai ku Blei ye pi baro aga kyrteng ke batiang tam ke jong utrai bat unong penim jong U Khrist. Ke jingpuson lyngkot ha ke ni ke step ke long ye ke bangila mynsiem na ke shiti ke beningkong ke jong Ioannis ke linong ke basau ke dekot ke bapra ki Ka Ktien ki ba ong kumni. Uta ubam it ithu U Blei naba U Blei ulong ka jingin. Uta ubam it ithu U Blei naba U Blei ulong ka jingin. Layathu syapang U Jisu ba U Jisu hagapor ka ba U Lazarus uparlok jong uyap U Jisu ulayam. U Jisu usngausi bat uyam ru habau yoi baka Jerusalem ka ngam hagapop. Haga Bible ngipuli syapang U Jisu ubasngausin ay kibriu. Kibriu kibaduk, kibriu kibakerdo, kibriu kibapang, kibriu kibashitom, kibriu kibashem jenjar, U Jisu usngausin ay nakabenta jongki. Bat banbo haka mynsiem jong ubriu ya kata ka mynsiem jong ka jing snowlem ya iwei pat. U Jisu upenbha ya ka ei ka ba ka hukum ka balatho aka testament ka berim ka ong da ka ba U Jisu upendap ya kini Ka Ktien kat kum ka gospel ka jong U Marcos ka linong ka bakhatar ka rekod laipo bat laipuwei. Ka Ktien ki ba U Jisu upendap syuk na kata ka hukum jong ka testament ka berim da ka ba ong ya kini Ka Ktien. Men itru yau try U Blei jong me da ka doknut jong me baro bat ong syuk ka ba aru ka long ka ni men it yau paramarjan kumba yalade. Kabaar ka ba U Jisu ulaat hang ni na ka hukum jong ka testament ka berim da ka ba ong ka ba aru ka long ka ni men it yalau paramarjan kumba yalade. Ngiem ka perthai ka ba ki babon ki perkhat tang yalade. Ki perkhat tang yala ka met tang yala ka yeng ka yeng. Ki babon ki badan saudong jongi ki jenjar ki tangan. Ki babon saudong jongi ki syate syakum hagi jingdi ki bapen buai. Ki babon saudong jongi ki dan hapleng jongi jingpang ki jingkro. Henry kat nungut nangi ki badan ki jing sngokhia na ka benta jongki. Kadau kalong baki babon kimdan ka jing sngokhia na ka benta jongki wei. Namar ba teng-teng ni snow ba yalade shimet ngibit ngibyang. Upola ba utho haga shiti shaw Timothy. Ukren ya kabakum gani kapor. Haga ba uang haga shiti kaba ar ka jong u shaw Timothy. Haga linong kaba lai ka dekot kaba ningkong bat kaba ar. Sngap uang ya gini Ka Ktien. Hagi sngi kiba khatdo. Kinwan ki por kiba shitom. Namar ki brio kinlong kiba iet tang yalade. U Abraham Lincoln uong ya kini Ka Ktien. Uong I'm sorry for a man who can't feel the whip when it is laid on the other man's back. Uong nga snow sin ay yaw brio ubam don ka jing snow. Habala bu yaw ding sempat haka met ka jong para brio. U Ioannis uong haka ni ka gospel ka shiti ka baningkong Ioannis kalinong ka basaw ka rekod ka papra uong ubam it ithu U Blei. Kabamut kum kita kibala ithu U Blei ngili bandan ka jing it. Ningkong ka jing it U Blei barabangi it U Blei ngin sala ruban it yalau para marjan. Kibabun ki brio ki persyang ban penyakhlat.
ya ka social gospel, na ka redemptive gospel. Lani naga gospel ka balik ha ya ki para brio, ha ka imlang ha ka salang, naga gospel ka bangyalap, syap ka jingpin ka jong U Jisu Khrist. Henry Ka Ktien ka jong U Blei ka hikay yangi, kat kum ka shiti ka jong U Paul si ki Galatia ka nong ka baningkong ka dekot ka banriu ka basipo, ka ong badan tangkawi ka gospel. But day na kata daw, nginumla ban penyeklat, ya ka redemptive gospel, lani ya ka social gospel, na ka redemptive gospel, na mangidon tangkawi. Kabamut bakum kibalayo mat, ya ka jingpin ka jong Blei. Ban eat yo Blei. Ngidon kam ban eat yo Blei, but day habang ila eat yo Blei, da ka doknut jong ibaro, da ka jingmut jong ibaro, da ka bor jong ibaro. Day hangta bangin salak ban eat, ya ki para brio. Day na kata daw, bau Paul wang ngidon tanggawi ka gospel. Ka gospel, jong ka jingpin but kita kibalayo mat, ya ka jingpin ka jong Blei. Ngidon kam ban eat yo Blei, but habang eat yo Blei, ngi eat ya ki para brio, but ngilek bahaya ki para brio, ki badan saudong jongi. Ki para bangit ba eat. Kani ka khot yang aning kong. Ka khot ya piru. Bat yang ilang baro. Habangin yat ling ba ya kani ka singi. Ay bangin kut jengmut. Bangin iit yo Blei. Ngin iit ya ka doknut jongi baro. Bat habangin nang ban iit yo Blei. Ngin sanang ban iit ya ki para marjan ki jongi. Bangin sanang ban snowlem na kabenta jongki. Ban snow sen na kabenta jongki. Haka nugu nugu jing Hashem. Haka nugu nugu jing kendu kabaki ki mat. Tu Blei kurku yangi. Unkar ku yang ba dia pi lingba ini jingpuson ni lyngkot ha ni kapor ngina pendem ha jingduai nyai ngu ya me ablei namar ka jingdon kat ka jome lingba ka ni ka miet baro ka wei mala penkendit yang ni ki jingthya kum ni dang step perngap ban yo I ya ka buram ka jome ni aingu ya me try bahaswa bangin ya lingba jong ka ni ka sngi me pengen mau yang bat yang ngi lang baro balarang ngim dan ka jing it ngim ithu yame but day na kata daw bakum ki khun ki jongmi ki bala mat ya ka jing it ka jongmi ki bala mat ya ka jing penim ka jongmi gidon kamruban it ya ki paramarjan ki jongi don shibun saudong jongi ki badana pedeng jong ki jing pang ki jing shitam ki badana pedeng jong ki jing crow ha ka jing im kidan shibun ke basyate syakum hagi bor jong ke perthei bat jong bamban ni don kam ban snowlem bat ban snowsen na ka banta jongki iarap yanga bat yangi ha bangin ya lima jong ke sngi bangin yo I ya kita ke badan saudong jongi ke badan kam ya ke jingarap ya ke jingkershan ke jongi iarap ru yangi bangila ban kut jingmut ha ke sngi bangin iet ya me U Blei wala iet shwa yangi bangin salak ruban iit eki paramarjan kumbangi iit yala dia. Sngaw gut raya ka bango na baga kyrteng ka sa U Jisu ngidway. Amen. Tu Blei Un kerku yangi lingba jong kinikasngi. U Blei na kabanta ka buram jongu. Amen.